Ông Dr. Ricky J. Sengkang, candidate MP jangka VP Raja Rusau. Dari jing kita long kalat kalanti, kita gilat kabu. Ia jing pengen namsem bagi dari jing nama jing kedai kalanti yang apa depi bengit boy syakatong. Pendap sau Bah Ardent ke baong balai hadian sanpo art ligis nem ke LP school ke hapan wat kum kani kala penmi pisah nak dahin nong hikai ulaban rabu badai jimbung ni jingai jung nongialam badai nak tada bawa ban mi syakman mendong nongiasa kumju nongialam ya jait bynriew shaka sanpo kan rus nam kapan sawan kapan long kalwe ke pernai ikon kiti jongi bat ban pelai dulu naik jing takli kibapun rukong kublesi bu jingela kai football ngan pun ketin ngan syukran tang artli kimat kamat kabaning kong kat bangas ngap yai rangba shnong iwa grand shapang ke jing jong kani ke jata LP school ki parlok bait nge squad ban pen kenmal ngi tang kawai ki jing ki bangi mat ngi sham ngi kendo haga jing yat nanti ke jongi ke bangi nomla ban laj kat badang shong dang sa haga ni ke sla kendo ngai bon sin hiru dei ki jing kim ki bangi sham ngi kendo haga jing ke jongi pat ki belong kalat kelenti bangila ban itur shapran ki jing den pareng ki ong ka kini ki problems ki dei ki opportunity ki jing ki long ki lat ba ki kabu tenga snoba kani ki jing ka ba pia kendo kalau kalalong penban kalat kelenti bang hagani ka sngi ka menta but they say kini kendiat sngi ki bladap ba ki kon samla jong ki dong ki thain ki babun ki layo ya ka ban pni la ka jong ka sap ka talen ka jong ki ha ka be dei but ka jing ele kai ka jong ki baraga jo ka poru ki jing ka ba ka school ka mat kalong penban ka kabu bekinyo ya ke jing yarap ke jing no senyang nak benta ban pentelon ye ki kam jong ke school tenga yang hang ni kum no hikai ban pen kan ma wi kini ki kena ki rang pule bat nganget yang ilang baro hi ba ke jing tinginom la ban lai ngai langi shim ke jing baki dei ke jing nginom la ban tur suprang ya be ke jing ki long ki lat baki kabu bangila ban job yaki kamat ka ba ahar pat satang khendiat minute nginyo ban sakhi ya gani ka jingila kai football apa kini ki artli ki team bat de nganget nginya habangi pet ya ketu ki jingila kai ki jongki kanyarap do ingi ban kenmau ngi kini ka wei ba hakani ka jingila kai football umdei tang uwei ne tang ar kadai ka jingila kai ka jingya no senyang lang jong borok khat wei ngot ki player rengkat bat ki kita ki bench mo ki reserve player coach ne ki be don banta tang ba hapo madan hi ki don khatwei ngut te baro khatwei ngut ki hap panya don ka jing su tho jumut ki hap ki don lai jong ka ball la jong ka sub na du wa up goal ki defender ki midfielder ki striker ki wingers wat kum ta ter te baro ki hap panya trailang ki hap panya snok tilang pan poi shaka thong ka ba khot bat pen kan mau yang iru bangi dewan don ka thong ha ka jing ka jongi baraga ta ka thong ngi don kam ya ka jing snok tilang jong baro la ka long ki skna school ka jing snok tilang jong ki kemi ki kpa ki no hikai ki managing committee ma ki de khot jong ka managing committee aki ki sam jong iru don kam banya snok tilang aga snong ka thau don kam banya snok tilang aga imlang salang ngi don kam banya snok tilang but ngak hot yangi hagani ka por kom ka jait bynriew dong inya snok tilang ha lai jongi benta ngenya no senyang lang klem da perkhat marwei namar kini ki player ki ban sila kai shibet ngan yo sngo le se ngam bakla ban don way ar ubanya le marwei bat ki bre kinong ta me khan wut mo kan jat wat le marwei kata kin soong bai te ka pen khot yangi ru ban pen kan mau ba ka jing hi bangin snow marway ban le marway nginam poi shaka thong te don kam ban snok tilang isap talen bangi don ngin ya no senyang bat ha bangin le kumta ngin poi shaka thong tangkini ki kantien khubre shibon khubre shajan mu obrain kar khu ye ki nong punya jung school ye ki no hi kai nyo ikamen sem ban ban shakri ba ki khna ru ken priang ye ki jing hi kai ka ban long ka Pantai kalawai jongki kubri shibun.
Kublai shibun ya I dok. Kublai Shibun ye I Samla I Banang Bahaban Peniat Mentan Cipang Yongan IT no I Bah Ardent hapi ngelating Mah tendai IT ya kapor Bangan yuk ban keren Tidak ka puprom I Ibadal ka sap ka boleh lo ai ban peniat ye ki program ki bakom kini ka jing kublai ka jang kalong ye rang ba snong I ba ai ki kintin priang sngop ha ye ki nongialam jong ka school managing committee I Dr. Ricky AJ Singkon ba James Liang belum MDC Barim jong ne ko constituency kiri rang ba ki ban ringkat ban ngi nam ta ka por nganum kwa ban shim ag jing shala su kwa ban plong meeting pra no mo tang ba to kam dei ka por te ngai kublai kham ta me phi ki paj ba ki bawan ban ya sakhi ekne ka football tournament abang sngap e ka jingkren jong irang ba snong e blakran mai phang ka e ka daw ba penlong ye ki bakin pelong e ni ka football tournament kalong kalat ban penmi pisa na so banai kublai ba pijit e ni kalat ban penmi pisa ndo ya ka jo ka por ngin ha ban kli jingkli ledi iwe pewe balai hadin san pu artli ki snam ka school kan hap ban wat e ka bokum ni kalat balai hadin san pu artli ki snam ngidang hap ban pelong ye ka football tournament ban penmi pisa nagamanta ban kershan ye ki noi kai kani kadai ka dauba ka ba penlong ye ka voice of the people party bakan mi perthei ngingi chuang kat bangilek keleng-keleng ngem kwa bagi paj ba kinlek yang lain hiung MLA ban pan bai kot ban pan bai dawai kadai ka kamram juga sorkar ban pinbiang ye ki jaka sumar kadai ka kamram juga sorkar ban pinbiang ye ki jaka puli kadai ka kamram juga sorkar ban siu ye ka tulop ka biang ye ki noi kai kenang bangila ban kring ya ki bynriew ki badan ka kam ki badan ka sap ka kam hikai bakin long ki noi kai nakam ta ka jimentoy ki khon ki kti gi te te namar ka ta ka daw ngangam wanang ni ban no sinyang ani thu hop epi nganum ai tang si tangkaru balai namar kamdan jingbot bangan wan ai sinyang tang sisien san snam lani sisien chi pau snam lani sisien lanu kadai ka kamram jungi bangin sngotu bagadai ka sorkar bagadai ban pej ya ka bit ka biang jong inong shong shnong nadu ka puli ka puthi hadu ka kot ka khia hadu ka lynti ka singkien ka khai ka pateng ka trei ka ta ka jungi ngi dei ban long ki pat ba ki basta tenamar ka takadaw khanang bangin light ni kum gini ki jinge ngi weri pi ki pat ba ba phin perkhat thmai nadu manta bagan wan ka jingkla ka kom perkhat ka jong phi bani shim ban talem bani ailem ka jingershan yangi ki ba kwa ban sandur ya ka tai ka saupo ka sanpo snam ka banwan bangin wan ra no ya ka jingkla hagaba ka school managing committee kanum dan kamban kthakli ban perkhat kumno ban siu tulap ya ki noi kai ka kamram jong ka sarkar ban bu ya ka priority lani ban prioritize ya ka education ya ka health ba kalong ka jingdon kam ka ba khmat e jong ki pat ba ko ki pat ba bi hagini ki singi tep kadon ka jingiar arsut aka kamai ka kaji kamlong ka basuk ban penmi pisa na ka snong kamlong ka basuk ban penmi pisa na ki school ka dei bet ka kamram jong ka sarkar dei namar ka takadaw ngidon ni ka ni ri ka ba ublay ula kerku kari ka ba kerpang kari ka ba seiso kamariang ka ba tingan ngidon ka spa ba ublay ula kerku uwan unong Amerika upet yengi uwan unong Singapore upet yengi uwan unong Israel upet yengi ulingo balay bagi kasi kidok balay bagi sadin kani kari kiyo ka kendo ka basaiso kamariang ka batingan ki kshat ki wa ki lom ki krem ki kro ki ding ki sit udoyong umaushon umaushap balay ngidok namar ngem shimla yo ya ka sarkar ka ba ijngai hakine ki sanpo tli ki snam ngem shimla yo ikinongilam ka ba ijngai ya ka sanpo ya ka nreu po snam ka banwan namar kata daw ngi kwa ban yalam epi shaka sanpo snam ka ba pranai shaka sanpo snam ka ba tengshan shaka sanpo snam ka ba paho pai namar kata ngi perta ya ka jingkla nagawe ka jaka shagawe ka jaka ngi te pengem laban imsa Bah Ardent unom laban samlasa unsa temen unsa yap akawe ka sngi bat ngem tep lano ngin yap langin yap haga jinglong temen nang ilak ban yap no tang haga jinglong rang ba ngem tep nrai tanggawe ke bangi tep kalong bangi terang ngiyoi balada kalong kaman ka jong uplay shwa bangi let no anagane ka perthei ngini I ka jait bynriew ka baklan bat ka jait bynriew ka bayitli ngini I ka ri ka basngan bat ka ri ka baruspa
Ndai dang mentan ngapai tot kubur lai baladon ke jing syabam jing ki samla khasi hapo kiting road menem step halaga jong gering syabam halaga jong gering haban syat ngan halaga jong gering dok ni kerdo ni haban ksar kum ni tongin kendit bynriew no kum ka jait bynriew dak bangi wanra aya ka jingkala ngenam sya pen pameshu ngenam sya pen be syu hang no kenang bangin i ki school ki babha kenang bagi noi kai ki nyo i ki tulop kabahe kenang bangila ban kring ye ki noi kai ki bedon sap shaka kam hikai kenang bagi nyo i ki jaga sumar ki babiang nginyo i ki doktor ki bastat ki specialist naman ngi emma ka juk start hak ba ka jing start kala ki stat aduk kata-kata ngila don shipun ba ki specialist ngila ru ban kintiu ki sama ka sports om dai tang ban chupinile tang ban pin bernya nringin taulat lynti ye gini ki samla don sap bakiru kin kiu haka sports bagila ban kalshan la ka jong ka jing kapor kam sha ublen kurku yipi kublai shibun kublai sha jango hapra kublai shibun The Kublai